Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Voice of the People Party kalapunlong yaga State Convention ka baar haka khandre tarik menta ubanai hapalau ka office jong ka seng kabadan halat nongkram hak balaya donlang kinong yalam jong ka seng bat kinong kitkam kiba mikmat na kilai phandre tali ki constituency haka ni ka convention haka jingalang ka baningkong layo ya ka kai phatrikam jong ka seng nadu bala seng ya ka hausnam arja arphuwei bakawanra du secretary u Dr. Ricky Singkon Lapan senguru iki jingken jingdia jong keseng balawandra du treasurer uba grosper ren tathyang hadian pat layo iki jingya phaliu jingmot nak mentaban penklan chu ya ka party haga sien ka ba arpat lapan dong iki jingya jet ya kinong kit kam bathamai haga jing penya u Dr. A Rani kum upratam chairman haga jingya jet kinong kit kam naki constituency ba pher la shanya abyang ya uba adan basayamot kum president u Dr. Ricky Singkon kum secretary bat kiwe kinong kit kam ru kine kiju Lapan thamai kinong kit kam ke youth wing hak bala jet ya uba marbut dekhar kum president bat samla Nathaniel Mauri kum secretary bat ya kong peace tilas em la jet kum ka president jong ka women's wing ai kublei ya pi baro ki thot ki dedicate jong ka party ki bon na keleng ki constituency shagani ka state convention abala palong igani ki convention ka job ka identity Badru banai kublei ba saisien pila panpau kata jing shania bangindang peteng ya kani ka jing shakri ka jingi nagamta ka Jaitan Riu ling ba ka Voice of the People Party te kublei shibon ya pi baro banginget nginang itrei kambha kampen janai nang nei shakmat bat nginang kam penrang baru ya jingmut ki jing prakhat aga jingat lenti ka jingi te ngaso ban kerpat lang ikini baro ki office bearer bakini wan lang shini shijrong lalu i vice president general secretary joint secretary finance secretary nang taru i treasurer spokesperson sowa ban shong lang shini bat kumjuru kini ki hot ki bedon hangi ki hot joka executive committee kini wan lang shini shijrong kini shong lang hangi te Kumbala pen snow ba hadin ba pila pen scam ni Nagaland ka party kum ginongalam juga party angin sa nilapay ru ba kaladon kam bandang kop lani bandang pendung susu i dikot naki district ki ba pher ba kum ginongalam nila pe perman bha hagajinga lenti kajni ye ki bang ibit ban pendung kum dikot jong ka state executive committee te bat ru hagani ka convention ka balada ngila nominate ru nagani ka committee yaki wing kabamot ya ke youth wing bat ya ka women's wing te namara ka jinya linti jong gini ki lagi ki snem ngim pala ban penwan durpha ya gini ki artli ki wing the youth wing but women's wing te nila snudai haka jing prakhat ka jungi hi ba hagani ka kinti ka bamata nanta ka sni hi ngin nominate yaki youth wing president secretary nanto kin sa hotpat yaki youth naki constituency prepare bangini oban pen scam ya ka youth wing body jong ka party ke jingi naman dan shibon ki kam ki ba ka youth wing ke devan le shibon ke ki bangi la hapan shu pentulan ni ki kam hagini ki like ki snam nanta na galeng women's wing ru ni tua ban nominate hagani ka for president secretary badru baki ki ni oban convene pat ye ki women's member jingi na ki constituency ba pher ban yo ye ka body ka long pura te kaniru kala kerki namar ni namla pat bandang ban thot pat sagawi ki jingalang te mentahi kom ki nangelam ni layo bania perkhat lupa hakini ki sni bladap kumno banang penklain ya kani ya ka party ki jingi lingba kini ki wing te bat mentahi ngasno kadai ka por bangin ya shim ni kani ka rai bangin nominate ya kini ki youth wing but ya ka women's wing kita ka party ka lapet ka bisha kiban shinti pat ban organize ya ka youth wing juga party but ya ka women's wing juga party makini kidong kitunat kibadan kam nanta ngira donru ka jing prakhat ban kampen janai shusu ya ka media cell apo ka jingram jing Dr. Batskem bari ka tangin sa isang meeting no shen
kumno ban pinjanai ya kani ka sel bat ru ya ka legal cell kalau ka don kam ha tingi srutna ba hakani ka party jingi ta kelas rang don ka tu kani ki no sai an ki ba larangi la ban pintri kam ha ya ka legal cell kalau ka jingker khu ya ki nongger sham gi tham tam gi nongger dog gi bidei pa ki kam an namar kumpa kalong hakini ki sni ka jing rem jogador mo banyo ya ki no sai an ka ta shisha ni ki briu ki beduk ki bekerdu bat tham tam ki bamtit e shapang ka an te nagaleng ka junga kubu president agani ka por ringkat ka jinga snotho lang jong kini ki nongelam ki bidan ni ka por ni snodei ban nominate ya u samlarang ba mo u bala pau bah agani ka jaka ka jingi ban long u president juga youth wing ringkat bat weu samla o ba don ka jingi kli aga jing pentlu ni ki kam bo no kubu secretary jong youth wing bat kini ken sedang apo ka jing pe ka jing kli juga party ban lum ban lang ya ki samla no bersangji ni ki constituency bro ban penwandur ya ka youth wing ha ka party ka ji bar agani ka jilla ka ji bro koi tigini ki long ki kerteng gi bangi ko ban pensno bat ya kerpat ya kini ki bangin pensno ba pin yeng na ka jaka ka ba bidon khana ba ki babon ki thot ki delegates ke ni batru ba pin shimti ya kata ka kam nang ni smart kumno ban penklain ya ka youth wing ha ka party ka ji te ka kerteng jong ni samla rang ba kalong samla marbot dhar te so ba ban yeng kumu president uba ka party ka nominate jong ka youth wing nang ni smart bat